Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka Mawlai Town Dorbar ha ka 14 tarik u Jymmang 2020 ka la phah da ka jingthoh sha u Director jong ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ban pyntip halor ka jingkiew palat pud ka baithang ding jong ki longïing ha ka shnong Mawlai. Ka Mawlai Town Dorbar ka la phah ïa kane ka jingthoh sha u Director jong ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited hadien ba ka la ïoh pdiang ïa ka jingujor na ki rangbah shnong jong ka Mawlai kiba la pyntip halor ka jingud jong ki paidbah ïa ka jingkiew shaba palat pud jong ka baithang ding kaba la kot da ki phew hajar bad don ruh kaba kot da ki phew lak. Phi ka dei kaba shisha, kane namar ba nga ïoh ka jingtip na ki rangbah shnong, katto katne ki rangbah shnong. Namar kumta kine ki nongshong shnong haba ki dang ïakynduh kano kano ka jingeh, wat ka briew ba nyngkong eh ba ki dei ban leit ban ïathuh ïa kata ka jingeh u dei u rangbah shnong. Te ki ïakynduh ïa kane ka jingeh namar don kiba ïoh 50,000, 60,000 ka bill light te ka long aïu kein. Kam sngewdei kein. Te ki rangbah shnong marmar ki ïa telephone ïa nga, te ki ong ba lada kumno at least let us take up this with the authorities concerned. Te authority concerned ka dei ka toi ka ïang tai lum jingshai, mo ki don ki engineer kine katai ki don nangtu. Te ynda nga peit, ynda nga kren shuh ïa uwei u additional chief engineer, te u ong ka bha ba phi thoh da ka shithi sha u director. U director jong kane kaba nga ai mynta. Te mynta nga draft kane ka shithi, te nga pule ha iwei na ki rangbah shnong. Ka ong ka la biang ta te. Nga leit shatai ban ïakynduh ïa i kein. Te ki kim shym deny ïa ka jingdon kaba kum kane ka bill kein. Te namar ngi hangne ngi ong la kumno kumno, you have to take immediate steps ban don ka kynja corrective measures kine katai ïa nongshong shnong. Te ki ruh ki la ïa mynjur hi hangta. Ba na ka liang ka jong ki kin sa peit ba kan ym buh ïa u paidbah ha ka jinglyngngoh bad ha ka jingeh kein, mo. Ka bill ka long kumne, mynshuwa ki sa ïoh 300 tyngka. Mynta 30,000, te pyrkhat phi sum so ïa ap shuh kein. Te na kata ka daw ngi leit ban pyntip mar mar sha kitai ki ïong tai. Te nga thoh kane ka shithi sha u director kumba phi la ïohi, kumba phi tip. Te u ruh na ka liang jong u kumba ka long mynnin hi, ha khmat wei don lang ka managing director ka Kong Nikhla. Ka jon khat ba ka wan nangta, te ngi kren lang shuh nangta. Te ki la ïa mynjur ba kin pynbeit ïa kane ka kam kein. Namar ha ka jingshisha lada kato ka bill ka sah pongding kumto te ka mut ba dei ka liable mynta ba kin siew ïa kato ka bill. Te hynrei lada ngi la thoh noh ma ngi kumne te nga shu anticipate ba na ka liang ka jong ka board kin pynbeit na kham kloi kein ïa kane. Khnang paidbah un ym sah ha ka lyngngoh kumba nga ong ne kein. Mynshuwa kumto ka payment for April ki ong ba tom lei lei shim da kato ka amount kaba dei ka jong u last month, ka mut ka jong u March. Shim ïa ka amount, ka bill amount ka jong u bnai March, siew da kato kajuh ka dor. We don't have to give you a fresh bill for April. Hynrei mynta ka wan kane ka bill ka jong u April mynta, kine ki inflated bill kiba wan mynta kein. Poi da ki, don ki poi da ki lak baroh mo. 25 lak. Te ine i rangbah shnong ïoh ka bill kaba jong ka Kynton Massar ïoh ka bill kaba 56,000. Te kam shu ïahap shuh kein. Te phi kawei na ki jingkren mynnin, ba kren ta te ki ong ba khamtam ïa u Bah Joe u dei u additional chief engineer. Te ka la kren ïa i te i ong ba phi namar ka don ka order kaba wan ha kine ki sngi ba ngi dei ban pyndep noh ïa kine ki kam baroh hapoh 10 sngi. Te ong na ka bynta jong ka timing kaba ki ai ngi tang 10 sngi, na kata ka daw ngim banse ban hap rush ïa kane ka kam kein. Te kine ki meter reader te ki la shu leh kyrkieh ïa kane ka kam, na kata ka daw nga tharai ka bill ki bakla. Ong that is not our lookout, kata ka dei ka lookout ka jong phi mo. Te phi dei phi long responsible ma phi kein ïa kata ki meter reader. Namar ym shym thung te ma ngi ïa kata ki meter reader. Te ngi phi thung ma phi. Te ka jingbakla ka jong ki te ka dei ka ultimate responsibility te ka dei ka jong phi. Te ngim dei pynkit pat sha u paidbah te kam dei kein mo. Na kata ka daw kein nga ong ïa phi lada ngam shym leit to the extreme. Lada nga leit sha ka extreme ngan jin da la buh ïa kane ka jingkylli. ba lada uwei u briew u ïoh ïa ka bill kaba 1 lakh, 1 lakh u ïoh ïa ka bill, the whole night he will keep thinking. Un pyrkhat mynmiet baroh shi miet un ym nang ïohthiah, un pyrkhat ïa kato ka bill 1 lak ne un pyrkhat ïa kane ka jingeh ka jong une, ka jong kane ka khlam ne. Te early in the morning he commits suicide. Who will be responsible for that? Te ki lah ban don ki case ba kum kita. Ban sha kiwei kiwei ki ri lei te la kloi ba noh ïap noh ki ban kane ka bill, pending bill 1 lakh te nangno ïoh pisa. Tang wan thied u jhur ka jynjar. Ha? Te ita ka khyndiat. Ngi ruh na ka liang Kyndon Massar ruh ngi ïakynduh kajuh ka jingeh kaba ïadei bad kane ka bill. Ka don kawei ka ïing ne ka ïoh ka bill jong February bad March kaba 25 lak shi bnai. Ki la leit mih shapoh Hydro, ki la leit ïakren sha revenue. Te hadien kato ka khlem poi bill. Te kine ki sngi pat iwei i kong bapli ba sah i bulb, pyndonkam hardly ar lai tylli ki bulb ha ka ïing. Ka bill ka poi, nga peit ka bill ka jing ka poi 56 hajar. Te kane ka dei kaba la kiew. Te ki don ki bill ba kiba long kiba biang. Ki don ki bill ba poi kumta te ngim sngewthuh sngewthaw balei kine ki bill ki long haduh katne katne. Te ki dei ki bakla ki meter reader. Namar February, March katba ngi sngewthuh, ngi la ïakren bad i president hadien ba ïakynduh ïa i chief engineer, ngi ong ba kin wan shim ïa ki bill hapoh ki hall. Mo, te kato ka khlem ïaid, te mynta ngi i pat de ba ki phah ïa kine ki khynnah ki don napoh shnong jong ngi hi, ki bym dei ki meter reader, hynrei ki wan leh ka reading. Te lehse ïa kane kaba ki leh reading mynta, kane ka bill kaba ki ai, ki long ka handbill, kam dei ka bill electricity kaba ngi ïoh mynshuwa, kaba nga peit ïa i kong mynnin, kata ka dei ka bill kaba poi 56 hajar. Te lehse ka dei ka jingbakla read, hynrei ba nga compare pat ïa kato ka bill jong February, March, jong kito ki briew ba don 25 lak, 7 lak, kiba poi kato te ka la long ki bun kita ki case jong February, March. Jong une mynta nga i kato ba mynnin 56 hajar, ba 65 hajar. Te kine ki dei kiba ngi i ka don ka pynkulmar jingmut ïa ki briew. Te i kong mynnin i ong ba wat u khaw ruh, ita i kong lei wan na ka ïing baduk. Wat u khaw ruh ki dang bsa ka shnong. Te sa kane ka bill light te mon ot noh ta ka electricity ma. Ka don ki briew kin ym kot bor ban sngewthuh ba ka dei ka jingbakla jong ki meter reader. Hooid, ki briew ba la shai, ba la sngewthuh, ki sngewthuh ba kane ka la dei ka jingbakla. Hangne nangtai ki complain wut wut. Te ki briew ba bym kot bor ba kin pyrkhat kumno kita. Kumba ong mynne president ka lehse ka poi sha ka jingkhia jingmut, kumba ong i kong mynne i rai kut i ong ba ka bha pynkut noh ïa une u light jong nga. Ka bill kaba nga siew san snem ngan siew shin siew te ngan ïoh ne. I ong wat u khaw ruh ka pynbiang ka shnong ha kine ki por ka jingeh. Te nga sngew ba ka MSEB hooid ngi sngewthuh ka don ka lockdown, ka don ka jingeh ïa kine meter reader, hynrei ban shu long random kumne, kan long kulmar kumne, ka pynkulmar ki paidbah. Ki dei ban kham long husiar khyndiat haba peit ïa kine kiei kiei. Te ka bill jong kita kiba ju poi te ka dei ka ïing, te ka ïing, sngewthuh ïa ka ïing shi kynrad te. Ka ban poi eh, lada ka bun eh kan poi 2000. Te ha kato ki la mih ki ong ki la dei complain da lade hi. Ita iwei i poi kumta ki bill jong ki ba 1300 kan poi 6 lak. Iwei i poi 25 lak. Te iti mynnin i kong de pli te ka bill jong i kan poi hardly 400, 500. Te ita i kong iba poi pli te i bill saw, i shong marwei shi kamra ar kamra. Ar tylli ki bulb. Te i ruh ka bill i poi 56 hajar. Te nga sngewthuh, ngi sngewthuh shai ba ka la don ka jingbakla kaba shyrkhei bha na ka liang jong ki reading ïa kine. Lane ka liang jong ki compiler kiba leh ïa ka dei hapoh revenue section. Te ki dei ban kaba bha eh ka dei kato ba ngi kren ruh nyngkong ba i ong ba haba ym pat lah ban pynbeit ïa kine te balei ym shu shim average beit na ka bill kaba rip kai. Da sngewkwah eh ba ngin ïoh ïa ka bill. Namar ngi la pynbeit kumto mynshuwa lyngkot ba ka Mawlai Dorbar mo. Ngi la ong ba kin shim beit shuwa na ka bill ka jong u February, kin kyntiew ïa ka bill jong u March, katjuh ka bill kan long. Lada ka don kaba tam kaba duna sa adjust pat hadien da la bha la miat ka la biang ka pyrthei kai. Te hynrei kane ka jingwan mih kulmar ka bill ka pyni shai ba ka la shu long ka reading ka la shu long arbitrary, random reading kaba lehse kham don reading hi, la shu pyndait la pyndait. Ne dang i ong pat ïa kane ka latest pat kaba ki phah ïa kine ki new meter reader, lehse kine lehse kim don experience ei hapoh ka ban leh ïa ka billing ka, ban read ïa ki meter. Te kane nga tharai ka board mo, electricity board kan hap ban kham peit bniah ban pynkulmar ïa ki paidbah ha ka por kaba kum kane kaba ngi dang ïakynduh ki jingeh na kawei ka jingeh sha kawei ka jingeh. Naduh ka bam, naduh ka kamai ka kajih, mynta ka electricity bill ba kan ïaid ka mon jong ki te kam dei. Kan pynkulmar, kan pynsngewsih, kan ïalam sha kaei ba kham sngewsih ruh ïa ki paidbah. Kato ka bill jong February March kaba ngi ïoh, kaba wan complain ha nga te lai ngut. Te uto u na kawei ka ïing kaba ïakynduh ïa kane ka bill ruh kaba ki la ïakynduh ïa kane kajuh ka bill. U ïathuh ïa nga u ong baroh khoit ïa kata ka por ki bun bha kiba ïoh ïa kata ka bill kiba kum kita. Kiba poi beit kiba la exceed ïa ki lakh, kiba la poi, don kiba 25 lak, don kiba 35 lak, ki don kiba 20,000, ki don kiba 30,000 ha ka jong February March bill. Ka kulmar bha kata ka billing kata ka por. Te haduh mynta kaba ka complain kaba kaei kaba ïathuh ïa nga ba ong hadien ba ki la leit complain haduh mynta ki khlem ïoh shuh, khlem ïoh bill shuh. Kam don billing ei de. Te imat na kata ka daw ki phah ïa kine ki new meter reader ban wan read. Ne imat kine ki new meter reader imat ki dang ki bakla imat ha ka reading jong ki. Dei ba ka la don pat ka flaw ha kata ka bill kaba rim. To ha kaba ïadei bad ka shnong nga jong ngi te ngim pat ïoh bill. Ngim pat ong. Te katkum ka jingtip jong nga shimet long ngi ïoh ïa ka bill jong bnai February. Don kiba ïoh, don kiba ym ïoh. Te nga ïalade nga ïoh. Te la siew noh, la siew online noh. Boi kata. Te hadien kata kiba wan shim nga ïa hapoh ïing shnong ka dei jong March. Ka jingshisha ka dei jong March, kiba siew February. Te don kiba ym siew, lehse ki ïeh noh ïa jong March, ki siew noh tang jong February. Katkum ka jingsngewthuh jong nga ka. Te kawei ka long ba shu, bad kaba shu thang u la bha. Ka la don ka defect ha ka working jong kane ka MeECL hi. Lada 25 lak, u dei ban sngewthuh u nongshna bill. Katno unit ka donkam ban poi ka 25 lak. Kata lada um pat sngewthuh ïa kata, um pat bit hi ban long nongtrei. Shisha, ha nga te nga ong, um pat long fit ban trei hapoh ka preparation of bill. Commercial, nga ïakren ïa ka commercial. Namar ha ka bill hi baroh khoit, ki don last reading and present reading. Te lada ka escalate, na ka last reading ka escalate 25 lak. Ka mut, kaba mut shi snem ruh, u kham pyndonkam shuh te khlieh. Kham pyndonkam ïa ki jabieng shna blind. Shisha, kane te la long kham peit ka bill. Man nga shu mlien ma nga hikai ki nongshong shnong. Haba ka kiew ka bill, check ïa u meter. Kumno u meter u long. Ïoh lehse ka don ka defect ha u meter. Mo. To ka don hooid ka jingkiew teng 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 teng, khyndiat ka kiew shi 500, 1000 ka kiew teng teng ka hiar. Kita te ki don. Hynrei ba un ïeh ïa ka reading un ïeh haduh un da poi 25 lak ka bym lah ban mutdur. Ka mut katno snem to. Katno snem kan bam to. 25 lak te shim. Lada tang lai bnai, to shim noh lai bnai, na ïoh tang shi bnai. Ai katno ka bill lai bnai te kan poi 25 lak. Katno ka unit ka donkam ban poi 25 lak. Namar ba hap kheiñ ha ka reading, ka unit consume. Kaba u briew u thang te. Hooid mynta ka dei ka lockdown. Ka lah ban kiew namar lehse ba sngap uei khlieh lah ban sait heater. Namar ba shu shong ha ïing te. Shu shong ha ïing lah ban sait mynta. Lane lah ban pyndonkam ka light ha kano kano bynta. Ba ïalehkai kaei, ba ïalehkai kaei namar ba donkam te. Ka lah khyndiat sait kiew. Hynrei ba kan kiew 25 lak te ka bym. Wat tang na ka 5000 kan kiew 50,000 ruh la dei pyrkhat bha. Shu buh man bnai ïoh 5000. Kyndit kyndit kan poi 50,000. Kaba mut ka jingthang ka long hano ka percent na phi kheiñ to. To na ka 5000 kan poi 50,000. Kata ka jingkiew. Ka jingkiew jong ka reading katno percent ka poi. Katno percent, kaba mut ka sngi ka la kham jrong ba wan u khñiang kaba mut. Ba hynrei ka miet ka la kham jrong bun kiew mynta. Te nga ong, nga trai, la dei ban shim serious ba kane. Ïoh ka pynkulmar ka ïa ki paidbah. Pynkulmar ka ïa ki paidbah. Kata kaba hap da pyrkhat ba. Dei ba shu ong nga ïoh. Lane la don ka negligence jong meter reader. Ïoh shu ïeh shi, ïoh shu thoh antad. Namar te te ka jia. Um wan, u shu thoh antad. Ïoh haba ka la kiew, u kham tip ba ka la, u meter la poi shano. Ïoh da la wan ka san ar ïa la bun meter. Te hynrei ban ong shi sngi, shi bnai te kam lah long phi. Ha ki shnong ka jong ngi ruh ngi mad hi ki juh ki jingeh. Lehse ngam lah ban ai ka figure kaba long thikna, ngi ïa kiew ngi ïa hiar katno, hynrei don kiba kiew, ki don kiba hiar. Kaba kham ktah shuh shuh pat ka long kawei ka point. Kaba man ki longïing paw ba ki meter jong ki ki dei kiba don defect. Don ki longïing kiba la phah bujli noh ïa ki meter. Don ki longïing kiba ong, oh, kane ka position jong phi kam long, phi hap ban shift, phim shift phin shah ot ka light. Te kita ki dei sa kawei pat ki problem kiba pynkha khlieh, kiba pynkulmar ïa ki nongshong shnong ki jong ngi kein. Nga la shah phone ha kato ka sngi balei ba ki nongthoh bill mynta ki la pan sha ki documents na ngi. Te na ei ngan ïoh jingshai. Nga shu pyrshang hi ban shu wad jingtip na itai ba thoh bill. I ong em, ngi ngim da dei ki nongthoh bill, hynrei ngi hap ban wad ïa ki documents ban peit, ban compare kumta kaba la dep. Hynrei tang kawei ka long ba kaei kaba ki perform ïa ka duty. Ha, ngi sngewthuh ki perform ïa ka duty, ngi sngewthuh kane ka department concern ka hap hi ban collect ïa ka revenue ka jong ka. Hynrei tang kawei ka long ba kaei ka perform, ka duty kaba ki perform kan ym ktah ïa ki imlang sahlang bad ïa u paidbah. Kane ka dei ka essential service. Mo, ngi tip ka dei ka essential service, hynrei kam dei ban pyndik pat de ïa ki nongshong shnong. Te ha ka jingïadei ki kha khlieh ki nongshong shnong. Ym dei tang nongshong shnong kumba ong i mama mynne, hangno kin ud nyngkong, ha u rangbah shnong. Ngi ruh ngi ïa kha khlieh lang. Te kata ka dei kaba ngi don ban ong, ka long ba ha ka jingïadei bad ki meter te kham bun hi ki paw, don iwei i ïing ba shah kylli balei phim ju thang ka light. Ita i ong nga pat heater nga pyndonkam. Mo, nga shet nga tiew da ka heater, kumno kin ong ïa nga ba ngam ju thang light. Mo, don sa iwei pat ba ong, ïa ngi ki ong to, sa check na meter, i ma u la sniew jong phi, phin hap bujli. Te kum kita kin ym buh kan ïa ka jingeh jong ki paid nongshong shnong ki jong ngi, la ka long ha Mawlai ne ha kiwei ki bynta ruh. Ita i dei sa iwei pat i bynta ba nga kwah ban kren.